yang jongka sen HITO kepada sen kepepek na mata ke bahaga miat semua beri nyotret niwan ban pensengo ban pencai sekipat ba halor ka jingkren ni ba des persing ran ni menne ba ong ba don ki NGO ki ba penthot ya karoi kapar ban wan ra ya ka development hapo ke jela ke jungi te ngakwa ban shai ni ba des persing yang non NGO komut non government organization itu ki bal register ber ke sarkar tengah semua pela kumno mo bakila ban le check de kita ki NGO de kita ki non government register sa kita ki Jakarta ki baper abai gitu le kila don de kondon ke sarkar kamsha te la du thau pat yingi ki pressure group ngatharai man ba ki le check ki de khot jong ki seng bhalang ngakon thop ya bro khoi nga tharai kan dei bet kat kum ka ain ka kanun ka bagani ga sarkar jelahi kala pentri kami kata ka Interstate Migrant Worksman Act kanang ban yashai sekipat ba baling akren kunta beri kalong kumne kat kum ka report and recommendation of Cabinet Committee on Influx ngakan bahai ba dispersing rani shab in control no ginu gi kunhon ide ban let pule shai kan annexure A2 form 5 ka kren kumno ba kumno ban pendrung yaki bar jela kumno ban ai license lan ban ai kita ki laborers license yi ginong bela kumju ru ide ban let pule ka annexure A3 form 10 under rule 21 hang taru la kren shai ba kita ki jaj penrio ki badi kinong wei ki don kam ya ka ai kata dai halor kata kunong rim ba andala yo kem yaki la pha no yaki ban le chepo snong satha ba kin la don ya kane ka kot kesla ka bobiang ka baki wan ra na ka jela ka jongki ngam tharai no sing halang unwan pendik kumban spai khamat ndia bon ki industry sang ne balai hang ta tre tam khasi ma bon ki bar jela ki batre hang to ki bobiang kot biang sla ki yo bantre ndre ki bombiang kot biang sla yu nakaleng jongi ngin be mangin yai bit kat kum kane ka kondon jong kane ka industry migrant works pemen ka dei ka jong ka jela bat ka jong ka sarkar kemir kumjo ni keren bit ko khoj ka basai ba swabun kan tho yano tip chai ba ka an ka keren kumno bat pulit hero usai pempai biang yekitu ki bre ki jo hi te hakaliang bat bangai te skowai ru kum ngala om menne ba kan bhai ba just passing ba me ile de social activist ubreu banang bastat bodan ru spa bo phau ban pelot na banta ga rip ga jaj benriu thangi smo ba ngim dadon kam e ban batai yo u ye kata ka form ka annexure ka section ka rule ka regulation mu uli breu banang bastat ngan batai mga khna ka paubi ta ka bha ma shimi ko por jang pi file bang RTI let sapo ki department ki fer ki ba yitung ko bat kini ndei ban chus ngap de kala air bo ki wan complain ki breu ba le kumne kum tai badai phila ngat teng man kan ne ha tu ka case ko mo ba ki om ki breu ba ngat 10,000 kum ta don kum ta hadu ba phila sha khot sha hajar tengam pa ba kan jia yang nang ni sakman kan ban yang da ka ba ong ba phi de breu banang basta yaro ru ye phi ba phila le ki kam bha na bantan karib ki chet ban reu phila pen i ki jing bom sap jing bom pom ha bo jela ke jing buri gitu ki kam ki jam tingi kan tu ye phi ba shwa ba phin kren ba ban kan tho de phi de ban tip halor kan no kono rem ngam ong than ba kim don kita ki NGO lan ki ti seng ba fer ki ba ban thot tang ban yo pisa ki don kum kita hendrei ba phin ong ba baro ki long kita te ka bom sung ya ha ba ngatharai nang ni sakmar ru kini ki da ki dang don kini ki kun hon ba fer ban check ye kini ki labor lan ki training license sum ba ya kat kum ka rule and regulation kabla ai hit ka sarkar jela